Hakini ko por ngay were pi baro ki parlok banyak singaw ya kitin jong blay kabaong atray ayu memon yenga banle mano bakran kini ki kentin manta nginyo ya ka jubab mano bakran yenga ni kentin atray ayu memon yenga banle ngan ra da ke jingli usol ubala kelapol lakai hakasinong ayu lakha ya usol ubala kelapol hakasinong tarsos uday na kajai jingai ayu uday na kajai jingai jiu ya kita ngila banshem kat kum ka kitab kikam ka apostol arpu argal nong kadkhot ke balai la ong ba usol ubala kelapol uday na kajai jingai ne na kaniam jiu kamut ulong ujiu bat usol ulong ru uba penistam beng bat penyap dusmon ya kino kiba ngej ya kajing hikai jong uji sukres bat usol u isi ya kino kidang but jong uji su man kapor uberngem lada ya kendu halanti ne hakano ke jakaru uberngem bat upenting yaki namar ba kwa ban pendu jai no ya kajingai jong uji sukres ka kamram jong usol bla pensyat da kasan hidrin kadai ban le ring sya kajimishar ya kino kinang but jong uji su ban penshitam beng bat kum juru usol udan ketilang ha kejinglen temau ya wei utamen basan jong uji su hadu bandayap uta udai Stefan ya ketangela banshem kikam ka apostol nyau kalanong kadekot ke basan peu pra bat san peu kendai te kumta bon sien ki bangai ya kajing hikai jong uji su kris kala pet sakma kaleng ki jaka ban light na kajing sha pen shitam beng hakawai kasni kadba ka Sanhedrin kadang pelong ya ka dor barba lane kadang pelong ya ka komiti ban pha pen shitam ne ban pha penyap ya kidang but jong uji sukris syabar ka nong ba Jerusalem te laran shibun ba kishiti bala penpoi ha kata ka dorbar te shibun kishiti kat ba kidang pensyang nong rem ka Sanhedrin kala pediang shibun ba kishiti pat hakawai ka shiti ba ka Sanhedrin kala perkat ban pano sya kanong ba Damaskus bat sya kisanakok jongka hakata ka shiti la tho baka Sanhedrin kala aibor ban ring merau no sya Jerusalem ya kino yang but jong jisu ka Damaskus ka jangai na Jerusalem kalong kumba shispa lai posan mer na syapang syatay ka Jerusalem tung ini apai haka kitab kikam ke apostol kandai kalanong kadkhot ke banong kong bat baar te haka wai kasni kad ba usol udang persat berngem ban penyap yaki senran jong uji su te ulal lek ha u presiden jong ke Sanhedrin ubalong ru urang ba lang do ulai le ayu ban pan ya ke shiti bla approve ban pan ya ke shiti bla pass dan ka Sanhedrin ban ring merauno ya kinang but jong ujisu sya Jerusalem ulai pan ya ke shiti sya Damaskus lada dai ki kentai lada dai ki shenrang on ring merau bai sya Jerusalem te kadba u apostol kadba u Saul bat kisenran jong u kilangnya mi na Jerusalem ban lei sya Damaskus la jia ayu hashiteng lenti la jia ayu hashiteng lenti pai badinga kikam ka apostol kendai kalanong kadkhot kabalai hadu kaba kendai kadba usol bat kisenran jong u kriya jan sakanong ba Damaskus ladon ka jingjia hakapor pedeng singi kaba klem poi perkat kensan kalawan ka jing tensyai nabdeng hagi khmat jong usol bat hadu ba ulaklon sbak hamadan bat ulamala hadu laisni bat ka surkren nabdeng kalawan ha u kadaong
Go Saul, balay ba may pensitam ben yanga. Hangta upol ula kali, melong uay atrai. Ka jingjubab kalawan hausol, kadaong ngadai ujisu, ya oba mera pensitam ben yanga. Go Saul, kalong kaba yame ban kenjat ya uding tendung. Kadakot kaban riu. Ka ongkum ni hangta usol ula sngotu ba utrai ula pensitam yau. Haka jing septing bat ka jing kanyo shikadai udaong atrai ayu me mon yang aban le. Manu bakran yagini kantin pirangkan mau ka ka topik bengi akran. Ka topik bengi akran ka ong atrai ayu me mon yang aban le. Kini ki kantin bakran day upol bre usol baong. Day usol ayu me mon yang aban le. Onda kumta ujisu ula ong hau to yang to lake syapok kasinong Damaskus bat sakmit hakaying ujudas day ujudas Sakrios hangta ngan yathu yame ka ba medai ban le. Te kumta laptin ya usol syakaying jong ujudas kabadon hakasinong Damaskus hangta laisngi umbam bat umla banyoi barok laisngi namar bagi kmat jong u kelamat la haka jing shine da uji sukris haka lanti syad Damaskus. Paban ki kam ka apostol kandai kalano kat besipau hadu kat pra ka Bible ka penken mau ba kumno utrai ula trai ban pengkrek ya usol ka Tarsus ban penem haka jing im ka batmai kum upol apostol. Te haka sinong Damaskus ladan uway usyakri jong ublay ubakerteng way ubakerteng u Ananias baru try ula ong ha u Ananias hagajing itu pau udah ongko Ananias to ki lake syakaying u Judas hangta men syam ya ubri ubakerteng Saul bat hangta duwai ya u ba un yokia na gajing pang matla jong u te kumta u Ananias ula ong ha utrai ku try ngamnut ban lake namar ba ngalios ngeu yakan nam jong une ubriu ba ulong unang pensitam ben yaki briu jong me ong u Ananias yo try ban ngalatip ru ba uwan knang sini se Damaskus ban pensitam ben ban kum yakriu khoi jong me ban lei lam sha Jerusalem ban pensitam hagar khot ka bakatsan utrai uda ong ha u Ananias to kilek no uta ulang u atiar jonga ya ubangala jit banlong u apostol jonga bat ulang ru unang kit unang ya lap ya ka kubor jonga syaki jentil bat syaki sim bat syaki Israel te kumta u Ananias ula lek ban duai ya usol te usol ula yok khia na kata ka jingpang matla jong u bat hangta usol ula seotu ya ka jing bakla jong u bat uda ong da ka ba pen sitam ben ya kri khu jong u blai kalong ka ba pen krau ya ka kam jong u soitan bat hangta ula kla ka ba mut bat ula rairu ban bot ya ka jing shisha kat kum kamon u Jisu te kumta lapan baptis ya u dau Ananias hagatahi kashnong bat utrai ula kerteng ya u na usol sya upol ban long u apostol jong u Jisu katpra hadu arpawai pat hangta upol ula sedang banyalap ya ke kubor jong u Jisu ha kashnong Damaskus bat ladon shibun kiriu ngai kala shepting ya u namar ba ula ju long unang pensitam ben ya kinang bot jong u Jisu te hakashiti syaki kalatia kala nong kabanangkong kada khot kabanangkong la ong ba upol daya thu yaki uda ong
what shifting yanga la jit da uji suban long u apostol jong u ubri ba jit yanga ka shiti ba arsha ki koren san kalanong kadakhat ba kan nyau kum ta la da u ubadon hau Chris u long u jing thau ba thamai ki ba rim ki la du no hakmi ki baro ki la jialong ki ba thamai bat hadu kata kapor u pol hi ulat trei shirham nya ka kam jong u jisu da ka bai yai ne hadu ka si ka jing yap jong u ha ka ne ka partai te kumta Pios ngeu ya ka ni ka jingi thu kana shapang usol ba ulakla sha upol ka ka jingyo jingman toy jong phi ka ka jingyo jingman toy jong phi ka ni ka jingi thu kana ka jingkermen ya baro unang pop ka ni ka jingi thu kana ka jingkermen yanga badya phi kum kinang pop hani ka pan iba dang don ka lat ya unang pop ban wan sha ka jing kala ka bamot to wan sha u jisu kat ba udang khot ya phi ka lat ka jing snai ka dang pli menta ka jing map ka dang khot ya phi bat yanga to wan phai khmat sha u jisu upol udai uwei na kinong le kam sniu hanrei ula kala ka bamot yo ya ka jingmap na o jisu bat ka jingmap kadang don hadu menta bat ka jingmap kadang up ya uno ubriu bakwa ban kala shaka mon jong u jisu tang ba day ban panmap menta let's new shibit kata kam day si sin balaong lai kala ka bamot to ya le da ka jinga le rangkat bat ka bor jong u jisu ban la ya kita ki jing malin bapop namar ba ujisu ulong ujing ujisu ukhot ya baro hanrei ya bas ngau sarong u isi dai tang ujisu hi ubala ban penim dai tang ujisu hi ubala ban penim wan sha ujisu wan pai sha ujisu ba on yo ya ka jing im bom jikut bat to ong try ayume mon yanga banle ngalong unang pop to shimti no yanga penlong atiar yanga ayu memon yanga bangan le ko ki parlok nong pop phai no show jisu ngai ya ka jing hikai jong ka tin jong u wat ngai ya ka jing hikai jong ki brew ai ba ka ne ka tin kan long kat kum kamon ga jong blai amen. Nang pen im u Jehovah jai ben reu baro ya udo shakri uday u Messiah but they you try like na u done sure